Watla ka FIFA World Cup R1000 phonriu la pelong lang dakilai teli giri. Kata ka USA, Mexico bar Canada. Henry ka USA kalawyo ban pelong ya ka jing yakun final. Kani ka World Cup la pendon kam hado kan riu teli ki stadium menta usnem. Napteng kini kadwei teli ki don ka USA lai teli hapo Mexico bat R teli ka don hapo ori Canada. Kawai na ki stadium ka ba kerpang baha kadai ka Mercedes-Benz Stadium. Kane ka stadium ka don ka roof ka bala ban play bat khang kat kum ka jing don kam jong phe. Kata ka bala pelong ya ka balong ka wai na ka stadium ka bastat tam ha ka jok ka ba menta ka World Cup kala don hadu sawa pra teli kiri ki ba yasin menta. Ka bala pelong ya ka jing yakun ban long ka ba itenat bat ka ba kham kharau ban ya ki World Cup ki ba ben shuwa. Hadin bon teli ki jing yele kai nado ka group stage hadu ki knock out raw. Ka jing yakun final kan salong ha ka khandai terit unai tung araja phunriu ka ban salong ha ka MetLife Stadium New Jersey USA. Tip lano ka India kan yok ban rong World Cup ban sna kum kani ka stadium hapo ka rei jonge. Kuble sibon.